kertong ka khnam na 17 lad mukra malki ba Peter Shalam ni kesngi ula lej bentep kerteng ke kertong bani khun hakni election MDC kaman salong hak arpoi trik urampang arjar arpsan haba keren berkinong to khobor ba Peter Shalam ulapan pau ya ke jing sngo komen bat ai kublai ke nongelam ki bala ibit ye u ba unlong kum kertong jong kaseng ulong ba kum wei kertong ula yui ba ka KHDC ke dai ban pai khmat sha ki dong bet ki than nong kendong ha ka ba bun ki briu ki wan na ka long ying ka ba tuna ha ka yo ka kon ula barap da ka ba ong ba shibun ki nong song snong hai ki than nong kendong ki la du ya la ki jong ki jaka ki buta ya ka party leadership ka pala singkya ban jet yang hadin yang besar punya joki ya ki application jonga tinga ai brain gong ya capital ya ka party leadership ka pala sim ya ka rai ban official yang ko candidate standar kham khanyo ya ka mati ti ka bangadan mentawan ong kumway na ki candidates na ketika dong kathai pi ka HDC ka de ka way ni ki election ka bangi hapte on seriously ya kani kata ki ong ki kita ki rural hamlets haka ba ki brio ki kadan ba ki ka jing duk ka long ka piu palat bat kata ka jing du jaga jing brio ki ong kata landless in rural area is growing exponentially ketika ni ke issues hadin nang tabat kajing kata gani ki on ka mining and quarrying activities kini ki artli ki pala kata jor ya environment ki nakaliang ka down sa councils ni perkhat badai ban rejuvenate biang nomor kala kata iku umbam undi ya kita ki ban restore ba kita ki iku ya systems mo ka bang environment system ni ban restore ba ka kanang banta du kumba nyau spa sab kunai ki sources ki umbam undi kelang beri critical stage so that ka HDC ka don kam ban take up yakini ki issues menta so ko wi ka ki issues ki bang ang hadu menta ka ni ka VA ka sa pending nadu araja ka sa ti ka nakaliang jong ka union home ministry ka bo ka tu ka ni ki jingkili but adu mentaru nak HDC hakini ki bal adak no arca sa it remain unanswered kam answer nak kini leader ni bal ting perkhat ba kan ka VAB but kata kamdan VAB kini ki rang ba snang deru ki long ki performs in different sets of guideline rules kimdan uniform ki nang ta kadon ka jing ta ka kota ban ki ban govern ya ki snang nomor ka week snang ka fair ka week snang kamtam ni pe siri bhai ki ni ki clean option share chai ki chimchan ba ha ba ban charge ya ni ki ya ka percentage ba kan jadi khendau jadi ta ti bun gini na sar ki ba ki chit ka ki bun ba ti ki ban ban le ya ta cultivation commercial cultivation ti ka ta ba ti pe ti sir ni ha ban khat ba ban revamp ya ni ka ti ong ka ta united khasi and Janja district Appointment and Successions of Chief and Headman Act 1959. Te tang ketahin nak kadang juni te ana IT nak share working Bapak Peter. Coba listing election. Election what sitting room nak one listing. Ban ngim dai by fight UA UB UC. Khanam ngidon la ka jong kanong dim ban ngilek sak pai baru om kumbaki wei ki lek kon basation ngilek tang ni prepare da kum wei ban penso tho ya ka HDC bat ya ka kata khnet ka ban riau ka balong ka atiar ka baklan jo ka district councils you can double down lawan kan clear investment policy pak sektor pi gani ka dei na ka wei kita ka bang ka dei ka wei ka jing lilam no hi ka khando ka siam nama nakalai force name secondary force name nice investors kata kamu kadai ke jing lilam ni kani ti bat ban create kata ka land bank kalong ka ba gi bangim jual so munu rei chim star wira ya kani ong da jule ari pro miswa ni kini land bank ban lum bat ki jaka jong government land ru fi da jong fisheries jong forest jong kini ki pasa tu ulum ka land bank benang ta un ayak to through IMA mo bat kin sa investors bawan ni kini investor usu ong ban aikam jam ni ka doubt fi gini namar ni sini pi tanggarwi amdan i dang im tourism nuan investor sini ba kadai ka wai ko ang kadai ka landlock actually
kini wan man penjat man peraya kini kendo siap te ke duse council ni perkhat ban wan ada tu land reform commission biang ban risor bi bi kendo siap bahap apa council bagi bun bagi paradok persam ni nyau pun 100% gidi gi bomdan kendo syo te so dat ni perkhat dalang ni lap gi bri gi bat kendo bian dai ni la dai ban kene na biang kini ban insam yang paradok persam ki badu kendo bomdan syo perkhat ma fi la nyau pun ri no sispa i try jaga ki bomdan kendo syo Tiga kumno kerja beliau ayu kata kemot kerja beliau kepala syak exploit completely nabah kan yang kedua kata